Uma Vincent H. Pala, Member Parliament ke Shillong Parliamentary Constituency, Jong ke Jela Meghalaya. Menta ka sengi ulalit jurip bad ia kendo ia ki pastor bad kitimen basan Jong ka Balang Presbyterian Sakwang na ka benta ban penbit penbiang ha ka bayadei bad ka jing penkra ia ka jing seng KGPC not sepngi Jong ki rangba ha ka ni ka Balang Presbyterian Sakwang ka ban salong usnem araja arpusan. Hadin ke jing lang Uma Vincent H. Pala ha bakren bad kilat patai kubor uloong banakaliang Jong ukwa ban ia kendo markman bad kinong penya Jong ka Balang Presbyterian Sakwang na ka benta shibon ki jing don kam ban penkre ban penbit penbiang na ka benta ka surong ka umbam umdi ki jaka yeng kali bat kumjuru na ka benta ban shnaya ka multipurpose hall Jong ka Balang Presbyterian Sakwang bat ki weide khnang bakan long ka babit babyang na ka benta ki pai ba reungai kristan ki banwan che ka jengeseng ha ka te ka KGP sinot sepngi Jong ki rangba ha ka ni gesngi layo ru ban penlongi ka jengelang balengkot ha ka Balang Presbyterian Sakwang ha ka bana kaliang ka Balang kalio ban aru ya ka dorkas ne ka memorandum da upaso SS Kharjarin harengkat ka jingadon lang ki rangba Balang bakuntum naduk kita men basan bat kumju uru kit khot Jong ke komiti Balang ya ke jingalang la penya dau pastor Dr. SI Yau Penyau ki jingdwai na utmen basan B wartede ke jingkren kublai na unongelam bat ke jingdwai penwai dau pastor B khas emle kublai sibon ya ka jingadon lang jongpi ke jingwan jongah ni ka de hadin hakani ka sinot balade pengiwan sinot te EMDC bat pastor ki kwa ba ni de banwan ban yo i le jong kemat ya kan ni ka jipun kre nam ta ka sinot hau arajar arusan kata kadang ngawan ban pek ban ya kendo i gerangba ban kendo i pastor kita men basan bangin ya perkat kanu gerkom ngila ban ya trina do manta ke kijing don kam jong ka Balang ki don kam jong kini ke area kenang ba ka sinot hau arusan kan long ka bajop dan asungu i pastor san kalong koi si jengi kepala ai ngaka memorandum persang ban yarap hai bori barit mah kenang bengila agak jok kepor ngala oi ki ban pembiang yaki drawing dan mata kesurok kenang bengin ya keren cha ke government kai bengila ban le kenang ba le ngatrai na kermen kani ka sinot ka banwan kan de ka full fledged sinot kam de kom hini ki por belade ka traffic kan de ka ba way ka light surok badan kam ha kat sabadan sinot sebentar ke di na ta ka jipun kre na tak sinot ki wan jong ahli Lisbon